Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Modrina Auto Enterprises, Maulai Nongkwar TSS Road Shillong, ringkat ka 3 Olives Restaurant, M Crown Hotel, Kendaila Shillong, bat ka Orange Nissan Lumso Po Shillong. Wan bantit ya ka Kali Datsun Ready Go Batamai, ka Baskem Bat Biddor. Barok si kata ke jingslay jong ki jabo kum ki bilor kiat ki plastic chips bat ki wei ki jabo jaban hasilentar ke surok ka ba penyeso ya kanong ba shalong bat ke snong sora ka ba longru ka wei ni ki jaka jengok kai perthai ka baju kring bha ye ki pai ba na ka jela na keleng kari India bat wat na bar jong kari India ru ka jumi bonsen ka jingkeno baki dei kini ki nong jengok kai perthai ki baju penjabo ya kani ka surong hanrei ka longpat ka ai ka basngosi bantim baka jingsha penjabo jong kani ka surok ka daihi na ki trash nong try muluk ki ba ya ka jingle si bat ki basngo bang bha ban penjabo ya ka mai maryang lamar lalap baka jingjabo jong kani ka surok ka jor bha hadu kata hagi benai baka sorkar kala penjari ya ka jingkhang kherdem ya kari barok kawai yakani ka jingle ban ya ka mai maryang lalam ha ka jingpen kho yakani ka surok da ka clean sora campaign ka bakenthum ya ka KSU sora circle ka HYC sora circle ka Green Tech Foundation ka Mati Society hapo ka jingelam jong uba Alan West kani ka dei ka sin ka banengkong baka clean sora campaign kan mi syakman ban penkho yakani ka surok da ka basdang nado ka snong tengar ter shado kasnong sora kani ka kinhon hakani ka sngi kala sam daki kot lengkedom shakinong nya kali hakabala tho yaki jingpen sngoto yaki paitba bakim dai ban bread pathar yaki jabo jaban hasilintar jong kani ka surong uba Alan West habaya keren bat ka Batisi TV uluyatho ka clean sora campaign kan sanang nyai peteng ban penkho yakani ka surok haki sngi bat ki benai ki bansawan bat hakajo kapor uluyatho ru baan saya keren bat ki bor penyat snong hakathan sora bakin penjari daki adong snong ki ba mana persya yaki breu ki ba bread pathar yaki jabo jaban Kini ke senong sora ba fauna mo keleng ti hakini kisngi nakaleng ka clean sora camping la yashong ya perkhan ba habangi ya na silong sa sora sa silong ngilap ba kadam kajing bam itnat hasil ter jong nikalenti na kadaw ngathrefi menta ba ki kadam kajing penjabo ya kan dika lentina silong sa sora ti ka clean sora campaign kajing thu jong ka kadiban wanra ka sora ka bakut ka suba mendai tang hang ni na po tengar hadu sora hanti ring jing persiang jong hi kalong ban wanra ya ka snong bakut basuba kani kani phase 1 jing persiang jong ngilap ba kani ka bolong tingkren ahmad tadi ka kam ka ban kong bangi de ban le ban penkut ya kani kalti na du tengar hadu sora ngida ai kublai sungu ya kani ka yakini kiseng na po sora ki be snok tilang bakan thop ya kaseng kasih students union nang ta kan ka HYC nang ta ki dondo na po kaliang ka Mati Society ini baro khak yelong concern ni kan ka kam kinpet kini ki volunteer baro khak ki kita ki member jongka seng jongki ting ada ai kuble ki bagi wan ban snok tilang pat ngatrangi don ni tang ya ko ka jingbuat ni ban perkut ban wanra ka sora ko ba itenat ti ngibo ka jingkerpat ya ki bre ki bawan chapo sora ki balan nangno ba kin ra hapo ki kali jongki ya kini ki waste bag lani garbage bag ngam tharai kan de ka kam ko shitom ban le ekta ban wan shani ban bu ya ki jakhlia ka ba kila ban long ki plastic chips kila ban long ki bilor kila ban long kini ki foil
bagin bu hakini garbage bag bat bikin ra abyang sepo Shillong ka problem ka soara kalong ba hadu mentangin pat don ka waste management system ka babiang ka ban handle ya kini ka jaklia ka bawan sabar kat bahas Shillong pat ka waste management system kala don melalui naka liang jong ka municipal ba kilapen ya khlat la ka jong tekan channel bah ba ya kini ka waste bawan sabar kin ra sa Shillong ba kin dispose kila ni bread yaki hakurukom kat kum ka jipunya jong sarkar ngida kerpat ru yaki beri ki bawan kai sapo soara mo ba teng ya kat kum ka jingong jong kini gidhot jong kini seng halang ba fer ki ong ba teng ka ilong lingkrang kini ka jingwan kai sapo soara kum ha kini ka jaka ka ba nadu mau kodok adu dingpo teng ki ong ba ka ilong klem akor kerkom yeng jong ki beri hangini ki jaka ba lasuyadi kiat pathar akan dikelenti bat penjakliar ya ka jaka teng kerpat ba nginlong ka nuksa sa ka protein dala pli biang kani ka tourism ba mangi hingin peni ka nuksa ka babha bangin sumari ka jaka bat ngin peni la ka jongka akor ka buram ti ini di jing persiang jong kani ka clean soara campaign bat sa sin ngiong ba kani ka dikasin baningkong kam dei ka basuk ban job ya kani ka kam dei ngidon ka jing thu ban yai beteng kani ka kam hadu ngin dala ban yo ya ka jaga jing thu jongi ti ini di jing persiang baret minti bagi beri kinya trilang bat kani ka kam bat kinya cooperate bat ka clean soara campaign beros kata ngi ong bagi de beri ki banabar mo banabar ka state ba wanra ya ka jing jaklia ni ko soara na ka daw jong ka jing kiu jong tourism dan ko maong mafi mentan ba nadu ba lockdown mental ajan kanu new banai adu menta ka interstate tourism kampat pli ndai ko si kalong ba ngi ba kan kalti silter jong no soara kamot ka jabo te ka penpau ba hamde gi beri ki banabar ki ba wan de jaklia kan ka jaka jongi matrai le asina kalian jongi ro don ka to kan ni ki bampat sungfu syai kan ka jingkong san ban penek pensa ka jingfu jong ki jaka lo jong kasi long kum ni kan lada mangi gi try ngin pat laban le khut banabar unum buram masuk ajing bot lada filet jinglet sakiwe ki jaka laban long sabari pinumnut ban bretang i swingam ru untuk po jaka nomor ba kibriu ki de ki balik khut ti kan ni ka di ban long kanuk sai ngi ru ba mangihi kum ki try muluk try jaka ngi de ban sung try lagi jong ki jaka bat ngi de ban buram ban numle jabo kumbangi pun khut jaka yang kasem jongi ngatrai kan ka rihasi jongi ngi ong ba ka ri jongi ka yang kasem jongi ngi de ban pun khut jaka di ban don ka sense of ownership bangi de ki try bat ngi de ban ikan usaha ka babha sakibri ka ban saban nang ni sakhmat le asigan ka interstate tourism kan sapli ngi persiang ban pun khut kumni ngi kwa ban penne ya kan ka jinglong pemerintah ka singi pindaya na du tengar hadu umta pinum lap syu ka jabo dia tru mangi nginum la ban pun khut man ka singi ndai kan ka jingkerpat bujur ya ki paj ba kinya trilang ba kinum ya bret jakliah gilti sengkin pada gini kirut kiar hasil ter nadu mau kudok nadu tengar nadu sora pada giwe ki jakaru kiba kum ki turus spot apa sora ba kinya problem ban ya khun ya kan ka ban wara ya jing khut jing subah habis nong tau jing tingin saya keren bagi bos nong bakin bu nak di kendot ki ba perking ba kini gibri ki bawan apa ki jaka jongki ki ban burom ban but renti ya kini kendon ki babu ndak senong katau ti nak takada kolong ko bakongsan bagi borsnong do ki di banyak trilang han ki jing temu nomor ba larang miyo ya jing trilang jongki kemot nginom la ban ya chakmat ya ni kam tang mangi le singin long marwe ndai larang yo ya jing trilang jong senong kasuk ban le sibun ki ya dan sibun ki kunhun keban ya dan akan ka tin sora kampung maka ika ba ni don kata kamu sim ka bangin kun ya kan ka jabo jaban nama ba ka sorahi ka de ka tourist spot ka ba kibreu kulang ka partai ki wan kai sane te abun bun sene mira ajube ba kibun tangi jabo jaban sudah klenti ya jangan ka tan sorahi te titeng ni so don kata ka jingta ka de kami mariam ka jo ai jing em ka jo ai men se mengin ka to kam tam ka tan sorahi ni pun dua ka itna dengan kuat bahkan dia kajing jabo kan pensniudor yang kan tan ni berboy
te lemba jeng itahi ke jingya sotu jengmut bat kene mati society bat kini kini kinhon isa bu ya kene clean sok ra campaign dak bangin pun khoj bat kene kasing kadai kadang di tangga jing sedang nang ne sekmat ini akan khoj bet nak por sakpor bat ni karman scam ba kibawan kairu kini ya simkhialem bat kini trai lang bat ni dak ba kini ya bret shu iki jabok jaban nak hasi buntia ki jongki lemba kini disurang bat kumjuk ro ba haba iwan kilik ka CCA kidi banlum haki plastik kaba kidi banlun rak nayem bat kidi bandret ha jaka berat nyon jaka iba penlongi kalomba ikwa banang ne sakmat baro kipat ba hi jong than sora jong kes bri nyo trap hi bat kumjuk ya baro kawe ka perthai hi masoban kerpat ba daga jengkhoj hi nilak banun rak ka jengkhoj jekia ya jadi servicing sekali ini Tingi sedang pungkut nang tena duk nak tengar. Ti nak tengar pesta sedang pungkut ngilap ki Victor. Ngilap ki song nyut ki ba ki bre ngatrai yo nayeng nasam kira ki ban berat sane te. Tingi syukur pat ko i kiri ya ki bre wan ka sane la ne ya ki no nak semua ha. Kani ka digajak ajungi. Bangin pungkut. Bah bang pungkut hi ka subah hi ke. Long ka itenat ke.